Beblay pi baro sashi sin ngi pidang sumpai pi syakani ka program wan kena tuyaro nganget beblay don ringkat bat pi hakani ka tayo baro steo ulaya lam ngi bat ngila ban long kumni ku mangilong gidan pedang kecingkot kecingkia beblay ula kerku ya ki kam ki jam ki jing tre ki jing tak ki jing bat pi ki hap ki barit hakani ka por ngakot ya pi syakani ka program bat nganget beblay un kerku ingi lingba jo kini ke program kumba ulaju yalam ber ulaju dan ringkat bat ngi lingba kini kita yo kiba bun kiba dalek no ha ka bangi la yo ban wan chapi lingba jo kini ke program wan kena to yero ha kini ke poru ngidan ki benta ki bangin siap ban pendap lingba jo kini ke program ngin sayo sngau ya ki jing yarwai lang ngin siap banya sim mentah ha ki jing yarwai lang nang tangin yo e ki jing puli nak ketin ke jong blay nang tangin yo ya ki special number ki jing rai ka bekerpang jong ki hap ki barit nang ni nak jing seng kena balang presbyterian nong thmai bat ngin yo ru ya ka jing kai ka bekerpang nak ketin ka jong ublay namar kata ngakot ya pi bapin syashkor bat bapin don ringkat bat ni hadu ndah bangin sapenkut no ya kini ka program sya bangin nyach kmat tengin pendam ha ka jing doai ku pa jing bahab nang sai sin ko try ngi dam isla kjat ki bakut ki bakentang ki jong me try nga ai ngo me nam ta kini ka por ka bamela sya ngi ko try ji sugi kerku ngi ling ba jong ni ka program bat yi benta barok ki bangin pendap ngi IT ki sangti ki jong me ko try ji sugi yalam ngi naduk ko besdang ai ngin mat ya ka bor ka jing don ringkat ka jong me tus ngo ngi batu map ngin bo ji sungi pan amen hak ni ka por ngin yashim mentalang ban ya ruai ringkat bat imeba ihilarika bat irabdi ki banyalam yangi ya kini kejing ruai don ulok ya ki kenarik ngakar pat ipigi hap ki berit lagi jom ki yeng ki sam ki jom piru pila banya shim mentalang ya kini kejing ruai don ulok ya ki kenarit ti hak ni kapor nginya ruai lang ya kini kejing ruai ngakar pat imeba ihilarika bat irabdi bakin nyalam yangi ya kini kejing ruai Don hau Kristi aliko kenapa in yaga penyo kendi Kulesibon ni mebai helarika bat irabdi ki belaya lam yangi tu ke jurai bat sisa ki pen mau yangi bangi don ulok ubah long upar long jong ki hap ki berit hakani ke por ngin ya pois koi ke benta bat kata kelong bangin syak skor ya ka jing puli na ka ktien ka jong blai ya ka bangan puli na ki arteli ki benta ka wei ke benta na ka kitab jong u Jeremia ka lenong ka ba ar pu khandai bat ke dekot ka ba khat ar
Jeremia arpo kendai ke dekot ke bekat ar. Bat kum juru ngan pulih nakasiti ka beningkong syaki Thessaloni kalenong ka basan bat ka dekot ka bekat nriu bat kat nyo. Siti ka beningkong syaki Thessaloni kalenong ka basan ka dekot ka bekat nriu bat kat nyo. Ki kentin ki ba ongkum ni. Te pin kot kerpat yanga bat pin yo lek banduai hanga ngaru ngan syak skor ya pi ngan puli biang sasisin te pin kot kerpat yanga bat pin yo lek banduai hanga ngaru ngan syak skor ya pi kasiti syaki Thessaloni to pin lek kemen halagasngi to duai klem daput to pin lek kemen halagasngi to duai klem daput ublay unker kuyengi lengba kajing puli kajongi ka ketin kajong ublay hakani ka por ngenya duhai ban nga kerpat ipi ki hap ki berit baro pin skov haban kabrip iki kemat ki jong pi bat pin syak skor ya kajing duai ngenya pelet jingbut lang ha kani kajing duai to ngenya duai ku pa jingi ubah neng kumne ko try ngi dem agi slak jat ki ba khut ki ba kentang ki jong me try ngi don ka daw ka ba kraw ban aingu ime namar ba mela sumar yang ko try mela don ringkat bat ngi la ban long kumni kumangilong try ngi aingu ba mem sim la eno yang ko try hoy wala nangim la ban wan sika yeng ka jong me hendrai ko try me penyo angi kini ka lat pengila ban syakri me lingba kini ki kor ki bor ki tiar teknologi ki bangi yo akini gisngi try ji subi ngadwai na ka benta jong kini ki hap ki berit ko kenrat bah hoy ko try ki bah kini ka balang ka jongi bat ki badon hakiwe ki balang ha kini ka jela ka jongi ko try ji subi sibun ki hap ki berit ki ba kuha ban kiu syaka yeng ka jong me ki ba terang ban mane me ban syakri me ka yeng ka jong me ablai hendrai klim syam la yo e kata kalat ban ngi dwai ko try ji subi ba hoy me hi ko try men sa thau lat men sa thau lenti na ka benta jong ki khon hap ki jongi bangin sayo biang ya ka por bangin ya ban syakri me ko try da ban sim ka bakamen da ban sim ka bangi ya wan lang ko try ka ying ka bakut ka bakentang ka jome ban pendon buram ye me try ji subi ngi duai na ka mataki kun ki jome ki hap ki berit ki don dap deng jong ki lesi ki beran dap deng ki jing pang ki jing sistem ki beran dap deng jong ki jing duk ki jing kerdu try ji subi ngi duai ba menum eno ye ki ko try men kershan men kerku bat men isai ban pen kia ru la ki don ki pas pang ki pasitom ko try ji subi oh da ki don ki bamat ki jing ki jing ele ki yeng ki sem ki jong ki ko try ji subi wanu meno ya ki ko kan rat ba bhangat duai ba men kerku men kershan bat men yalam ya ka jing em ka jong ki bat men pen mat ki ablai ya ka bor ka jing don ringkat ka jome ko try ji subi kerku yang ngiling ba jong ka ni ka bor ha ka bangi syakri me ko try ji subi angin mat ya ka bor ka jing don ringkat ka jome ko try ji subi yalam yang bat ngi IT ko try ji subi ya ki benta baro ki bangin kundap saji sin pat aki sang ti ke jome tus ngau ngi batu ma bingin ba jisu pan amen hakane ka por ngin poi skowe pat ka benta ba kata kalong bangin yo ngau ya ki arteli ki jingrai ki bakerpang na ki arngut ki sipara ngin yo ngau ya ki jingrai ka bakerpang ka beningkong nei Elsa rendong bat hadin ka tangan sakot yai edi rendong ba in ai ya ka jingrai ke jongi hebrit syashkor kini ki jingrai kidan ki kubor ki ba kordor lingba jong kini ki jingrai Bertat kerhu nasa hideng badan kajing ma ulo badom yari ukak hanya sawa kisnang pertai kenja hijar bapop kala nang yar kamnud utrai jisu jistat pertai kala nang yar kanang mikisngi badon ublay rukam tiakshu hatagi saki jingting buram kalanaya kat haki kon ublay pangmud uday jisu
bên xiêm ca linh à hà gì khang điên dập ca áp yang à u bê hà cha nang nhô bên áp ship ca bi cho ướp sen bắn bắn hằng cha vuan phật ta kinh mau bên đây chẳng u lấy ban lại và khlam ca bờ thế tu kinh bên bu ram ya u trai u đây hằng cha nang nhô bên áp ship ca bi trong u sen bắn bắn hằng cha vuan phật ta kinh mau bên đây chẳng u lấy ban lạiกับคำกับเปิดเทตูจิมาดูรอมยาอุตราบัดกีตูนุกตาเป็นเสียมกาลิงอากูโคนวันพายเมนตาบัดกีตูนุกปาเป็นเสียมกาลิงHaji Kang Yeng Yap Ka Ap Yang A The world is searching for an answer, a ray and hope and a hopeless world. Who can return to? Where is our rescue? There is someone, he's the answer, he's the light and the light the way. His name is Jesus, and he came to save us. He is the light, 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 light of the world, heading shine, shine, shines all over the earth, shining bright, bright, bright. He is the light of the world. He is the light, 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 light of the world, heading shine, shine, shines all over the earth, shining bright, bright, bright. He is the light of the world. We're searching for an answer, a ray and hope and a hopeless world. Who can return to? Where is our rescue? There is someone, he's the answer, he's the light and he'll light the way. His name is Jesus, and he came to save us. He is the light, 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 light of the world, heading shine, shine, shines all over the earth, shining bright, bright, bright. He is the light of the world. He is the light, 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 light of the world, heading shine, shine, shines all over the earth, shining bright, bright, bright.
Kubalay sibun yai Elsa bat yai Edi rendong na kebentai kita kijing ruai kiba kerpang kijong pi ublay unang kerku ya pi ublay unang don rengkat bat pi pinang la ban saki ya ling baki sap kiba ublay ula aya pi bat kumju ya pi ru kiap kiba ret kiba pej na laki jong ki yeng ki sem pi ru pila ban ya ro ublay pila ban pendon buram ublay ling baki sap kijong pi da kiba pi ruai bat kiwe ru ki sap kiba ublay aya pi ha ke por ngin ya poi syaka wei pat ka benta bat kata ka long bangin syak skor ya ka jing hikai na ka ktin ka jang ublay ha ka ni por ka benta ka bang akwa ban ya selok bat pi ka dei na ka ni ka shiti ka baningkong syaki Thessaloni kalenong ka basan bat ka dekot ka bakat nyo iwei Thessaloni kelenong kebesan bat kedekot kebekat nyo ki kentien ki ba ong kumni tu duai klem daput tang san teli ki kentien tu duai klem daput hakri ke pongan kerpat ipi ki hap ki berit baro pin persyang ban penbut lang bat i pastor ya kene kedekot ong lang bat nga iwei Thessaloni kelenong kebesan dekot kebekat nyo iwei Thessaloni kelenong kebesan dekot kebekat nyo tu duai klem daput sai siang ya ong lang tu duai klem daput hakani ke step ngin ya keren syapang ka jing duai ka ai ka jing duai ban jubab ya kani ka jing kali ngakwa ban pen i ya pi ya kani ka tiar ka berit pej ya ini tiar iba ngabat agak keti jonga ngatip baro pitip kai kani pitip na am kai kani ha ngatip ba pitip pilaju pendan kam na am kani hakajing im jong pi ha ngangai lia silap nan peng jong pi ki baya lek kai games lap nan peng jong pi mentai lebun bagi balik PUBG nang ta lek silap nan peng jong pi ki balik Candy Crush ha bat kumta ter bat nganget don rut apeng jong pi ki ba penan kam ya kani ban le ayu ban ya keren bat ki parlok ki jong pi ki ba i ki ba thon ki jongi ki ba yeng ki ba sem ki ba don kam che jingai na ngi le seng im ju ya kendu ki mo ngi le kom no ngin dial ha kani ka phone jongi bat nang tangin se keren hello pilong kom no bat kumta ter ling ba jong ini telefon ngi la ban ya keren bat ki ngi pendan kam ya ka deka phone ban le ayu ban ya keren bat ki parlok ki jongi bat da ka ba mangi ya keren bat ki parlok ki jongi dai hang ta bangi kam salong close din am ngila ban long good friends la dangim ju ya keren menuru la ni la dangim ju ya keren bat ki tharai kalong possible ban ong ba ngila ban ya long best friend kanam la ban long kajing nyelong perlok ke bajan kadai dah bangi la ya keren bah ngi la ya khana bah bat la dangi don sajingaru ngi ya penan kam da ka phone ban ya phone hello pilong komno shano pidon bat kumta ter da ka bangi ya keren ngi don ka ngi don ka jing ya dei ka bajan bat ngi ngau janru ya kita ki parlok ki ba i ki jongi pitim nam habaret bat kumju ru kajing duai kadai kajing ya keren jongi bat ublai kajing duai kadai kajing ya keren jongi baru ulai pitip nem ublai ukwa bandon kajing ya dei kabajan bha bat ngi ublai ukwa bandon kajing ya dei kabajan bha kabangin dalong very close bat bangila bandong best friend ru bat ublai ukwa mangingin don kajing ya dei kabajan bat pitip nem ngila bandon kajing ya dei kabajan bat ublai lada ngi keren bat u man lakas ngi ha ki jing duai ki jongi namar kata nga ong ipi kai ka jing duai kadai ka jing keren jongi bat ublai bat da ka ba mangi ngi keren bat ublai ngi don ken ka jing dei ka bajan bat ublai ken ma nga ong ipi ngi namla bandon ka jing dei ka bajan bat no lem da ngi keren ba lem da ngi communicate ba lem da ngi don kata ka jing keren ka jing ya pleu jing mut bat kum ta ter ngin namla ban ong bangin ngin don ka jing dei ka bajan la da ngi keren bat dei namar kata ha ba ngi keren
ngidon ka jing yadai ka bajan bat kita ki parlok ki jongi bat kalong kum juru habang ya keren bat ublay man lagas ngi dai hantaken bangidon kata ka jing yadai ka balong very close bat ublay mentangan poi sa kawai pat ka bentang mano badai banduai heberit taperkat mapi mano tharai badai banduai lani mano bala banduai kan mau ba banduai lani manu bala banduai lani manu badai banduai mdai tang ki balarang ba kila banduai lani mdai tang ki samla ki bala banduai henrei wat ma pi ki hep ki barit ru pila banduai mdon kanu ke jingkang manu badai banduai baro ngi dai banduai lada pidai ubala temen pidai ki balarang ba pidai ki badang samla lana pidai kidang pidang dai ki hep ki berit ru ngi baro ngila banduai ngila banyak keren bat ublay pikan mai mu Jisu ong komno ya ki senrana bagi dangkang kim sya agi kena bakin wan siu Jisu namar ki perkat bu Jisu latai Jisu ong komno sya ya ki kena bakin wan syanga ken ya banyak keren bat nga ki hep ki berit ken mau babaro mangi ngila banduai namar kacala kadangan kelipi manu badai banduai lani manu bala banduai kan mau pin kan mau ba mdai tangki bala rang ba kila banduai lani tangki bala temen kidai banduai ndrei wat mangi ki hep ki bariru ngila banduai ngila banyak keren bat ublai mdan kanu kudu kacingkang bangimla banyak keren bat ublai kaba arpat ya ka ingin duai Dah sebun apa yang jumpi ki hep ki berat ki perkat ngi tinggi dang rit ngim nang banduai kum kita ki bala he bat kum ta ter ya ke ingin duai kajing duai kini kajing ya keren kajing ibu boleh kalong kum bangi ya tu lut ki jing ja kajing ya shem ha kajing im ki jongi ngi pang ngi kot ngi kia ngi kemen ngi ngosi bat kum ta ter ngi ya tu lut ya ublay ha kijing ya keren kijongi bat ublay ya ke ingin doi le sing la man shuai nuk sai pi kumne le sing la ban pendan kam ya kenika keti kijongi santli ki sempri aktingi dan pet kanika thumb nang ta kanika pointing fingers middle finger kanika ring finger but ini iwe ikti kun to ini ikti kme le sing la ban pendan kam ya i na ka benta ban ya ro ya ublay ban yaro yo blay thumbs up yo blay nak mta ka jing kraw ka jong blay udai ubale yu udai ma u ba thau ya ka beneng u thau ya ka kendo dai ma u ubala penlong ya ki e baro bat habangi pet keleng saudong ngi dan tang ban yaro yo blay ulong u ba kraw blay ulong ba hok blay ulong ba khut bat ngi yaro yo blay ku pa jingi ba beneng long ba khut ka teng jong me wan ka hima jong me long ka mon jong me ha ka kendo kum ba beneng nang ta ini pede ini ti kedo pede ngi la ban penan kami i nak bentaban aingo ya ublay ngi aingo ime ko try nak benta ki jingker ku ki ba mami mena the ka jing im ka jongaman lagas ngi me ay ngai ime me ay ngai pa me ay ngai hen me ay ngai para me ay ngai ki parlog ban me ay nga shibun ki jingker ku ki ba mela the ka jing im jonga ngi aingo ya ublay nang ta pade ini iwe pa di finger i middle finger pada kalong bangila banduai nak mentaki kinong ya lam jongi lani kinong ya rap jongi kinong ya lam jongi kum ki nong sensyar ki leaders haka imlang salang ngila banduai nam ta jongi ngila banduai nam ta kinong hikai ngila banduai nam ta ki driver ngila banduai nam ta kinong shna jing shna ngila banduai nak benta kum ta ter ngila banduai nam ta ki helpers ki jongi ki bayar rap ngi duai nak benta jongi nang ta ini way pat i finger ngila banduai nak benta kiba pang kiba shitam ki parlok ki jongi ki badan hapdeng ki jing pang ki badan ki hospital ki badan hapdeng jong ki jing jong ka jing em ka jong ki ngila banduai nam ta jong ki nang ta ini we pat finger ibarit do ngila banduai nak ka benta ya ladi ngia thu yo blay ya ki jing ja ki jing shem jongi ha ka jing em ki jing shimet bat habangi ya keren bat blay ngi plilut bat kum tangi thu lut yo blay kan mau santli kini ki ketika di kawengi duai ban yu ban yaro yo blay ini we pada ngi duai ban aingu yo blay
nang tangan dia kawin ngi duai nam taki helpers ki jongi nang ta ini we pangi duai nam taki ki bapang ki besitam ki perlok ki jongi ba ini we pat finger ngi duai na ka bantai le dia bo blai unya rap yangi ba kumta ter kat ka ba mangi ya kendu ka jing im ka juki ka ba lai pan hakanu ka pon ngi dei banduai hakanu ka pon ngi dei banduai anytime ngilak banduai hakan no kapor ngilak banduai men step ngilak banduai men sngi ngilak banduai men meet ngilak banduai shiteng meet ngilak banduai kam shiteng meet ngilak banduai ndak shaban step anytime ngilak banduai kena have berit pilak banduai kan no kapor kaba piyo ya kapor ba pila bandek kumta duai men step wat juklet ban duai men step ba pikir na kajing tiak kajang pi ban plit ika keting kajang ublai bat ban duai men step shikintin Argentina keren bat ublai lani kelak ban long men sngi ha ba piyok por kum juru men miet cha ba pintian na ba pila pendap lu gi ke ibaro kan mau ban aingu ublai ban duai ublai kajing da kajang u duai klem da put ha kan ko por nglam duai hoi kamut ru ban ong pat bangin su khap brip sa ki khmat ke jongi bangin su duai sa ong duai kham deput hendrei kamut ru haki nuki benta ki bamangi ngi pendap ha kajing im ke jongi ka baman la kasngi ngin ken mau yo blai ha kajing mut jum berkat ke jongi ha kajing im ke jongi wal rangi yat ngi yang hendrei ngin yai ken mau ya ublai bat bangin ken mau ublai udon ringkat bat ngi bat bangi ngin yai duai dah ka bangi ngi pusan sapang jog blai la ngi perkat sapang jog blai nang ta hakanu ka por ngin duai ngilak ban duai ru ka por ka bamangi ngidan hap deng jong ka jing kot jing khia ha ka por ka bangi dan deng jong jing pang ke jing sitam ngilak ban duai ha ka por ka bangi pas bat wat klet ru ban duai la kumnu fi feel nang ta ngi aingu yu blai ha bangi job haki jingi lek kai ba kum ta ter wanum klet ru ban duai yu blai la dangi syak rem nang tangin duai yo blai ha por ka bangi kemen bat ngi duai ru yo blai ha por ki bangi sngosi ha ki por baro jong ka jing im ngila ban duai yo blai ngila ban pai yo blai ban duai yo blai mdon kanu ko por ka ba ngim ka ban khang ngi bangim la ban duai ha kanu ko por ngila ban duai yo blai nang ta ka wei pat ka jing keli wasau hang nu ngin duai hang no ngin duai anywhere ngilak benduai ha kedu ke cekaru ngilak benduai ha yeng ngilak benduai ha school ngilak benduai siki cakai lek kai ki jongi ngilak benduai ha kidukan sha ngilak benduai hang no ha ba mangi ngidan umdan kedu ke jingkang ga ba ong ba pimlong benduai hang ni kan mau bo blai jongi ulong blai ubadap yaki jaka baro bat namar kata hang no ba pidon pikan mau yo blai bo blai udon rengkat bat pi kata po kajing kan mau jong pi sapang kajing don ka jong blai ka taru kalalong kum kajing duai hi ka jong pi ha ka ba pi acknowledge ya ka presence ka jong blai ha kajing im ka jong pi ka ba man lakas ngi namar kata amdan ka no kajing khang ban ong ba pimla ban duai hang no pila ban duai ha ka no ka jaka kumbangi ong pila ban duai ha yeng ka school sabar ha cakai lek kai ha dukan syaru ting kidan ki kena ki banda ong hadukan sya banduai ki le ran namar ba pelud ki beriu pim dai banda ran rai pidi banduai la pidon hadukan syaru habaya bun ki beriu ki pa ya piru pidai banduai nang ta ka jingkeli ke besan balai ngidai banduai ngidai banduai ladangi ie ya ublai ngidai banduai kumno ngin ong i ya ublai kan bangim ya keren bat u ngim kwa ban ya keren bat u bat ngi ong pan ngi ya ublai kata kam lam nga i ya mi jisu nrei ngam jusu tenat bat ban ya keren bat mi jisu kata kam namla ban long ngi duai namar bangi i ya ublai ngi duai namar ublai usngau tenat ya kijing duai jongi nang ta ngi duai namar ublai usashkor ya ki jing duai jongi nang ta ngi duai namar ublai ujubab ya ki jing duai jongi ngi duai namar ba ublai usashkor ba ujubab ya ki jing duai ki jongi ki hap ki barit kan mau
Balada ngim ju duai ha ka jing im ka jongi kamut ngim i ya ublay. Ba namal kata ngidei ban duai. Ngi duai namar bangi i ya ublay. Namal kata la dan kelipi balai pi duai. Ngaduai namar banga i ya ublay. Ngaduai namar ba ublay usngu tenat ya ki jing duai ki jonga usngu tenat ha banga ya keren bat u. Ngaduai namar ba ublay usha skor ya ki jing keren ki jonga nang tanga duai namar ba ublay ujubab ya ki jing kerpat ki jonga ya ki jing duai ki jonga wat num kelet ya kini ki benta kan mau ba ka ktien kan jong ublay kahika yangi ba mangi ngien duai klem daput bat namar kata Shua bangan penkut ye ini jing keren. Kan mau ka jing duai ka jing ye keren ka jongi bad ublay bad dakata ka jing ye keren ka jongi bad ublay ngi yelong kam jan bad ublay. Nang ta kan mau ba ka jing duai manu bala ban duai. Lani tang manu badai ban duai. Kan mau baru mila banduai kirang ba kita men kisamla bat ma pi ki hap ki bariru pila banduai pila banya keren bat ulai umdan man no bala ban kang ye pi ba pinam la banya keren bat ulai nang takan ma ya ka ngin duai kum no ngin duai ban ya ro ya ulai ngin duai ban ai ngu ya u ngin duai nang ta kinong ya lam ki jongi kinong ya rap ki jongi ki helpers ki jongi nang ta ngin duai sapang ki ba pang ki ba sitam ki ba jinjar ki parlo ki jongi ki ba mat ki jing e yeng ki sem ki jongi ban ngin duai ru nakam ta yeli ya tu ya ulai ki baro ki bang ya kendu ha ka jing im ki jongi nang ta kan mau bangila ban duai ha ki jaka baro namar bau belai jongi ulong badap ya ki jaka baro ngin duai namar alias yang ngong ni ngi duai namar ngi i ya ublai bat ngi tip ru bau ublai u i ya gi bat usngap usha skor bat ujubab ya ki jing duai ki jongi ki hap ki barit ublai un ger khu yangi lingba jong ini ikubor iba ngalapen kan mau ya pi ha kan ni kapor ublay naga benta ka buram ka jong u amen tongin ya duai ko pa jing ibab neng sa sien ko try ngi aingu ime namar ba me keren yang ko try ji subi ling ba jong kan ni kapor ngi aingu ime ko try namar ba me ayangi ka ya ka lenti ka ba kelut ka ba mangi ngila ban ye keren bat me ngila ko try ban ye keren bat me manginang la ban jan syami ko try ji subi namar ka tanga duai kurku ki hep ki barit baro ko try ji subi ki ba ye shim taring kat bat ngiling ba jong kini ka program try ji subi kurku ki pendong ye ki kena ki ba eat ya me ki ba eat ban ye keren bat me ko try ji subi ki ba eat ban pai syami la kalong ha ka nu ka por jong ka jingim ka jong ki la kalong ha ka nu ka jaka ka mamaki ki don try ji subi kin ban ye keren bat me ban duai klem daput try ji subi kurku ki ni hap ki barit kurku yang ilang iwe pi we ko try ji subi nang ye kurku ki yeng ki sem ki jongi banginang long ki yeng ki sem ki ba ya ka ban ye keren bat me ko ji subi try ji subi sai sin pan ma ye ki pop kilat bro ki ba me syam ha ka jing im ka jongi na bagini ki pan mi dem keren try bo nong pen im jing Jesus Christ amen mentapat ngin pois kawi ka benta ba kata kalong bangin ye pet ye ki assignment ki ba ki kena ki la pendep ha kani katayo
ko boleh sibun ya pi ki hap ki berit ki baju ya shim benta nak away ka tayo sya ka way tayo ha ka ban pendap ya kini ki assignment bat ban pha syangi bat tu boleh unang kerkui pi bat ngakar pat ro kini ko ya ki way pat ki hap ki berit lada pi ngokwa ban ya shim benta lang piru pila ban dek kumju pelat por kendiat bat pila ban pendap ya kini ki assignment bat dah ba pi pendap pila ban sen how new number ba pio e ha kini ke screen bat nak benta kini ka tayo ka assignment kalong kumni pin skobha ban jubab ya kini ki jingkeli ki pin sayo I ha screen jubab ki kawai hadin kawai pat bat sapa kumba pi jupa ki por baro shau ni uju u number sai sin ublei un kerku ya pi wei naga benta ka jing im ka jong pi hi ka managa sngi to ai ba pinang yai mat ya ka bor ka jong u ha ka por baro jong ka jing yai lenti ka jong pi ka paman naga sngi mentangin point no ka benta ka bangin penwai no ya kan ka jing syakri ka jongi ngan kerpat pi baro somha banya simenta rengkat bat nga ha ka bangin yes duai lang ya ka jing duai uturai to ngubah kan man bu kiti ka jong pi kum ni bat bangin ya duai lang ya ka jing duai uturai ngi ong lang ko khpa jingi bam neng to ka ngi ya duai ko khpa jingi bam neng long ba khoj ka kerteng jong me wan ka hima jong me long ka mon jong me ha khando kum bam neng to ai hangi menta jing bam jongi kamba hala ka sngi to map ru ingi kring kang jongi kumangi ru ingi map ki bele sniu ingi to wat yalam ru ingi shi jing pen shoy hindai sumari ni sniu na ba jong me long ka hima ka bor bat ka buram ru hala kerta amen bat haga ba why no to da ai ba ka jing age ba ka jong blai ku pa ka jing ai ka jong Jesus Christ bu try lem ka jing slok ba tiang set bor jong men sim ba ku kini ka jing ker khu ki dong lai ha we blai kini long ker pang bat ki hap ki bret baro jong ka balang ka jong i hang ni bat ki we ki balang ru kum ju ho kini ki ju ka jing ker khu kin long ringkat bat baro ki tu ki ba dem ki ba mani me ka ni ka ri ka jong i leng sat lak jong ka pertai ru na do mendas do ki bam jukut amen